ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Hadin ka jing o jing nam jong kipait ba halor ka jing bumdon doktor hapo ka Nonglang Primary Health Center lakum ba shibnai AA na ka liang jong ki nongilam ka Khasi Students Union Rimuliang Circle haka arpu pratri ubnai rempang arajar arpu ar kila leit panjurib yagani ka PHC u President jong ka seng usamla biang boy sangriang ulaong bahagani ka jing her jurib lalap ya shibun ki jing duna bat ka bala penlingo ya ka seng kalong ba hapo jong ka PHC amshim dan satya wat tang uwairu unong trei bat baro ki kamra kila theli bat suda susu ulo ongru baka seng kalayo jingtip bahagani ka PHC la shibnai tam menta kamdon yo Dr. MBBS Henry ka don tang uwai u Dr. Ayurvedic bat ka PHC kamdon ru ya u pharmacist ubatikena hakabay day bat kani kaseng kala shimnya karay ban bodin halor ka jingduna jong kani ka PHC bat shen kan salet ban yakendo yakibor bahalor ke hagan ka sni nakaliang jungi kum ka Rimuliang Circle nadu bang yo snow ya ki jinsa complain nakapor sa kapor kapo jong ka dong kathan ka jungi na benta ka PHC kumda nakaliang jungi lawan menta ka sni ban jurib biang iya ka PHC bat ka jing sya ka long bang ilam ba kilong theli bat sudah umdon te bat ka weiro bang ilam bang isusi bang isuno mensimro ba yo jiktip hangni ba hangni umdon doktor lakum ba shibnai ti kadap kajing let's say ya kan kadong kathan ka jongi hakini gisni te rewat la kataru nakaliang jongi kum kaseng ngimla ban ong bangi haban song klifti en re ngi haban ya nang ni sakman na benta ba ngi haban ya yaki bor ki bakham hajrong nadu ki farmasi ru 4 don bad hagaju kapor ki jakabu dawai kum storom ro 4 biang te shibun ki dangdon ki jingduna re nabenta kita ki eke baro ngi sanang ya syakmat re kabakham kongsan kaba hakmat du kobumbut bana kaliang jungi kum kasang idawa ba yakibor ba deipet ba sko ba hapo sitayo ni kwa ba u doktor udai bandon hang ni hapo PHC Nonglang ba ngi kwa ru ba laknuk nung idai ban yo doktor ba dei napo kadong kathain lajong lani ladom day napo Rimuliang Circle ru la ban yo napo west mo knang ba kajing ya be kajong u kalong kabakloi re kumani ki sngi bladap kabumut ba ki doktor ki de nakiwe ki jaka kabumut ba kasyam jing ki ba kin ya don lang nakapor sa kapor ha kinong pang te kinong pang kim juam lada don doktor na umdon ru ya kata kinong pang hi ki wan bet lada don kajing pang te lada kalong kumne kumbalong mentakasi kabumut ba kadong kajing dunong kaba hadu kata-kata na penta kadong kathan jajongi kamtam ya kinong pang habakiwan ban phak sumar hangni kalong ke kaba ngimla ban sya lan ngimla ban sngap nakaliang jongi kumikun samla jong kadong kathan ban supet kumne ba kalong kanja kat kata kajaka ban ai jing sumar na benta kadong kathan jajongi